Kinong Trey jong ka school ba North Eastern Hills University ki bodan hapo kalama jong ka All Nihu Workers Union menta ka si ka artarik banai jiliu kilami syakmat bandawai ka hok hakaba kilapan long ye ka jeki dabas dang na khadop ba ar jong ka te ka school ba hakani ka jeki balakhot da ka All Nihu Workers Union balas dang na du ka performance step hakaba kilakangru ka khadop ba dagba omsha ki kali bandung syapo phalor jong ka te ka school ba pat kumjuru Kimsharu ya ki kali ban mi na kate ka school ba shabar jong ka khadam halor kani ka jingkhang ya ka khadap kala don ka thmak tien ka bajur ba padeng kinong trei ka nihu bat ki samla puli jong kate ka school ba ha ka ba la wan tukla ru do edc jong ka is ka sales ban tem ya kani ka thmak tien bat kumju ru la ai ru ya ka jubab ka bala ai do bison chalor jong kani ka school ba Particular sekali, kalau orang kini ikut, bala isu. Listen this. Kalau orang kini ikut, cabangan IP, berhadirin kan ni. Ini to all the casual workers. If you dikino three casual workers, Yes. ini kijing talk pen IP. Okay. Kani kiladon bar khoi kini ki hindi berkhoi lada kisong tho bampat biang sani karan kahok phi ba phinlen support le Okay. Listen. ta ai lat ingren sa batai ya kajing bah jong phi bat kadai kahok jong phi ba kinyo e kata ba hinan ne ngala polarity nginai phi kani phi shem bat nang ne hadin kani ngawai phi ko mangala kular bat ka nihu kala issue ka circular ki mata all casual batare hang ne na derep kani di seven back ka rumah kum ka association jipi nomor kar kum jingtip junga association ka artli yang ni po ni hu tv ni la ka jong Katu kawai ni layap lupa. so I'm ngan issue kani pi tv ni puli kani apne jum pi bar khoi bar hadin kani himde show bar khai ka giat I'm telling the same thing you are causing a lot of problem hang ni ya bar khoi you listen lara pi siap yang Kung addition deputy commissioner pin burom ya kan banging la pengkhe kar pun ka demand jong pi di menta pi tu apa ki show om tam ta you are blocking the gate ki don ka program man la ka minute don program ta provide ya matangi pen honi ka demand jong pi ya ka demand jong pi yang beri lawyer you take this boleh but hadin kata you decide ke beri finde hadin I notice ni police office so ba tamandang ni ngala ong ipi himde show ban khang gate because bar khoi long effective da bulan ki sakto nakalang jungi Langin pet ke demand kolong kumno mo sap pro kami barinian mo nakali aji ngin pet to ngin sim kata ke reply ngin pet ke demand kolong kumno dal da ke demand la kiri ki ke reply ke biang tingin parano da kampat yo tingin let besat sinu chapo vc office kumbalang Bilik saya di office itu VC. the gate tidak pleno amele ikwan dangan ela biang kata Takan ya. Soba sar ong yaki ba kimti bajro tim tu bada ki mar kemlan push kum nah kadi kata we push mono kam cuma kadi ya pi Okay, to keren Okay, to keren. Listen. Baru khoi berani khamda mitni husuru please maintain some decorum it's your university yes sir habai kren bot ba napulin mopniang uloong ba kila dep ban IT ya dor khas na du banai bala dep Henry na kalyang jong vice chancellor hadu menta uklem jubawi ai na benta ka jingdawa na ka benta ka jingba jong kinong trei ka nihu kum ka employee provident fund EPF bat ka employee state insurance ESI bat kum ju ru halo ka jingdu tulop jong kinong trei kan thai habagi yo khon te nakalang jungi menta kasi lomba marngil summit ka mabandam ka sthi jungi no kibnai baldam har ki hok jong kino tre pon hu re baja hadu menta sim don no reply nakalang kan hu don no ki positive reply no jawab nam ta joki kanai kalong klamakor ba mabule yang klamakor lomba pi apa ki klik ba boleh pimla menjawab ta kai jinga pida yang bagi syungi pan lumna thamro ki syui ba biang ki genuine dan ki document jingi dan ki evidence ki RTI jingi kene kan ajile chliang jo kene hu hadu menta kai baja hadu menta si lomba ngi khilmi kene no reply te kai baja lomba ngi nak liang jingi chuyang ate po ngi suka ya strok ate po gitu jone hu ki demand singi kawai bangi pan mi gadi corporation ma corporation nomor kadon ka an har kadon ka supreme court judgment hab ong bramba kini no trace post nam dai kita sanction post plus kata lang claim shimsti kawai singi dai kita hak bon long bani regular kata khamai ne hu baki ai bomon ai kemai to te bun buram kini pai bajingnya kini balai post nam ga adon ai post nam adon lagi padi regular rumta te baki mon ba ai long tang hapo spok galayo menen ki te na kalian kejungi long ni pan record prefer kolbo abale betirang kejo kam kiwe yo jinyo sebenarnya sunda gue jinyo berin buram mungkin adon ne gila trim talabun bersnam hari katulak baki olong tang kasan ajar
Dan lor kata ngipan ro ki ka kum ka ESI ki jungki. Mo kamar tin tilif ro. Perkhat gine ki long kumi dan hangna ban ngide. Abram gan. Ki kha klong kidu tulop. Ki kha klong gamot ki rubnai na ka sab live na sabnan rubnai ki habbo de ki bo de ki wes ki ofshit nam ta jungki ban tre. Ki apsiu nam ta jungki kamut ki da kha klong ki mi ai nan hu. Kan hu kamla ban ai kamar tin tilif nam ta jungki. Re ki we ki ai. Re ki ni kamla ban ai. Ada buram long pun ki hok bakri bani on dekam ayake permentasni. Dan lor kine long kidon ki ro kum ka hadu ka IPF ro. Ka IPF pangila mta ka ibaja kalamba. Ki la ajan do arja kan rew, dan bajan jakan rew ka IPF mi arja ka pra deb joining apo IPF. Arsenal isnam ki doe. Heda ikran do mta ro buram lambang ngami gana no. Nak kala jungi rasamet professional university. Kalong bahadu mta ngong oblong bana kala ngi bor bahlor ki klam khot bani ekran. Ka sti by dc ka de reply na hu gan. Kan reply na hu kam yang kami ka super reply tengdam. Ha kamartin left klam jawab. Kani reply ba nenu ga apa jam tas pang dai kiong hana belong ba nehu has already implement central wage for all casual workers in different categories since 2018 kane dai kran kalong sibun kidan ki mar da fikran central wage ham kidan sibun condition kam dai tang kata wages ma te hangne ikran ne ka VDA ro na ki ai tang arsen system kan chuna arsen ha ka system te kum ka order na ministry of labor department te kahne ka ESI IPF kambong e mo kambong e na tanata lor nata halor kane ka equal pay for work kambong kram sai kran sai na kane ka jawab ki am ki kalong tang dap rekom kane ki mlan pedang na kana jing dale mlan pedang hato ki long kimi da ki khaklong ki habdu kam ko jing beli kan hu mlan jawab kane kam di ga issue mlan this is very serious issue nam tai ba ni pedang ba hadu mlan rai ra ko mai te mentang pedang ba mar ki notice in Asian University teman-teman dia mentah belasang dan berjeki menaben mah te na talasin kong asan jeki berisngi si balang yang chat kan peaceful protest ben dan